ki khubor ki babnya. Menteri Rang Badu Jongkari Narendra Modi ulah kintu ya barok ki mayor Jong ki Municipal Corporation ki badan hapo ka jingyelam ka seng BJP. Ba kin penlek jingmut ha ka banwanra ya karoi kapar ha barok ki liang. Hapo kinong ba jongki bat ba kin kam shimkia kamtam e ru ha ka ban kampensuk ya ka shongkasa jongki patba. Da ka bakran ya kani ha ka jingyelang BJP mayors conclave ka ba ars ni lenter ha Gandhi Nagar lingba ka video conference. Menteri Rang Badu kari ulah kintu yaki bantrei na kabenta ka bha kamiat jongki nongba jongki da ka jingi shim mentalang jongki patba nongsong shnong. Ulaong ba ki Municipal Corporation ki don ka jingi dei ka bajan e bat ka jing im ka man la ka sngi jongki briu. Kumta ka dei ka jingkit kle jongki mayor ban yo ya ka jing shanya jongki nongsong shnong. Umudi ulaong ru ba ulaong yaki baki dei ban penlek jingmut ha ka ban penroi ya ki nongba kat kum ki jing pen kre ki babiang bantai ya ki jaka khai pateng ki babiang kilat ki lenti ki babiang ha ka bai dei bat kalet kawan kieng kisam bat ki jingkhu jingsuba hapo ki nongba jongki. सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास और सबसे महत्वपूर्ण बात है सबका प्रयास। ये जो वैचारिक परिपाटी भाजपा ने अपनाई है वही हमारे शासन के गवर्नेंस के मॉडल के डेवलपमेंट के मॉडल के हमारे शहरी विकास में भी वो झलकती है। का मंत्री जongkan